Atu pila man taj ban syakri. Ani ban Trai kanu kanu jaka ka bau blai ula khat badula jit pi ban syakri. Le se piong ni mjudan bai i nga kan inga Trai kan inga le. Ni le si kim sing tho inga. Le si mdan ba thamet inga ba pi. Le si ngi syakri yu blai ban ngi kwa ban yo kata ka reward na ki brio. Ka julong brio ka julong kom ta teng teng. Le si ngi kwa ban yo ka reward ba ki brio kin thamet HP triam ki brio kin kro inga ba pi. Re angin phai bangin pe ek tin ka jong blai ka baning kong koren ka khat san nang ka khat ka ba san pu phra ka ong kum ni gini pe ban ngai ka tin ka jong blai man ta to long phi ki bi ai ne scam bat ki bam ken ria no bat ki bam man ker hai hala ka sngi ha ka kam utrai ha ba phi tip scam ba ka ta ka jing 3 minute jong phi kam julong ka ba lehnohei snga ba ba ka tin pharang ka ong ni always work enthusiastically but kan ki kan tin enthusiastically ka bumut ka don ni ka jingmut ban enjoy ba pi Trai angin Trai ka kam ka jong blai ngin enjoy da ka jing kemen ba ngi tep ba ka nong jong a jong phi kam dai hang ni hande u jisu un sa ai nong yang abat ya phi amen kini ka tin ka jong blai ka ba kren yang abat ya phi ngai kan ai men sim yang abat ya phi le sing la thaj ni kan ria no ban long ki bayai ni ka ai ba blai khat yang abat ya phi namar ba ini puli biang ka tin ka jong blai no Matthias ka ba arphol nang ka khat ka ba arphon ri ko angkum ni hanroi la da nu uman man kraw hap neng jong phi to ai ba un long u syakri jong phi kamot iu ka ni ka tin ka jong blai umen sim ba khoi un ai phi ka jing shai ka ni ka por ka ni ka tin ka jong blai ka umot to han ai nuk sai phi pin lap iki brio jong ka perthai unu brio ka ni ka perthai ubadonnya ka buram udonnya ka buram udonnya ka kerdan udonnya ka spa pilap baki brio ki bot u ki pilap baki brio ki bon ki ban syakri u dai ne ban ha baki brio ki pet ku mi tau brio ka pertai ka pet ku mi tau brio kan yo i ba ulong u brio u ba kraw sisha kan i ba ulong u ba kraw kan ka pertai ban henrei na ka liang ban na ka phang ga jong blai ka long da perdet long ba ngani thu i phi u blai pet yo i yang a ba di phi kum ba ka pertai ka yo i henrei u blai pet da kum wei ngim long kraw khmat jong blai da kat nungut ki brio ki syakri yang abat ya phi ring ngi long kraw ka ta ka hima ka jong blai da ka bakat nungut ngi syakri ya ki brio wajuman thaj ban syakri la kalong ka berit la kalong ha ka berit le da ka dok nut ka jong phi barok nama ka reward un sa ai ublai yang a bat ya phi bat ngin long ki ba kraw ki ma ka jong blai ngi yo ban syakri ki wei ngi yo ban lej ban duai apa ki don ki bri pangin lej ban duai ban pin khia ki ka teng ka jong uchi su bat ngin sha ka jing lam ka jong mun sim ba khoi prolong ba it ka tin ka jong blai philap igini ka wei ba uchi su ong igini ngawan jing ni ka berthai om ban sha syakri henrei ngawan ban syakri angin le ngin pen bot i ka nuksa ka jong uchi su wan ai bagi brio bagi yo i phi kin pet ri na phi namar ba phi don ni ka ta buram ka kerdan ha roi angin long ka uchi su bagi brio yo i uchi su kira ban mare ha upat ba uli ban mare ya u nama udon ka jing i don ka jing ngau tanat ha u udon ni ya ka kamba udon ni ka jing pen khia ai bagi brio kin mare syapi dai bangin long kum ki parsia bagi bri yo iengi kin phet krat na ngaban na phi roi ai ngin pen bot ya kan nuksa ka jong uchi su plong be ngenget kini ka long jing ker kui phi bat ngenget ba la da philaman thaj ban syakri blai sedang biang no man ta kesni sedang biang no ban kok ngo ban pendam ya di homen sim ba khoi bat uni kai phi ye ke barok khat da man ta ka buram ka jong blai amen.